Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublei phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Thang gile no Maoist ya khat sautli ki kali bat ki machine bapindan kam hagaban pentrai ya ka surok hadante wada district Chhattisgarh haga step jung kasni ning kong balaya thu bagite ki kali bat ki machine ki de jung away ka company shimen. Superintendent of Police Jongka Dante Wasa o RK Burman ulay tho ba kumba arphol lane laiphongot ki kunhun ka Maoist ki ba phong da ka uniform but don ka riam kum ki rupat ba kila poi ha ka jakasa jongi Bengali ka ba don habhansi ha ka por lai ba jimin step skining kong bar kila thangi ki kali bar ki machine bar kila phetno na ka te ka jaka Shushu layo jingtip baki Maoist kila pendon kam da ka umpnyang petrol banthang ye kite ki kali bala ongru bagawe ka kali ka bla sha thang ka di ka kali ka ba pendon kam ha ka ba shna ya ka lentiral udi rg ulay thu ba amdan ba min sauna ka jing sha thang na mar baki nong tray kila phetri ha ka we ka jaka baki sa shiteng por kite ki kali ki bla sha thang ki kunthop ya ka southli ki southli ki pick ka we ka jcb ka we ka kali khwai artli ki truck kit bat ki truck mixer lai thu bagate ka company kala do nong komba shiklur aa na kate ka jing sha thang ya ki kali bat ki machine